Ayunon ringkat bat pi kajing pulena ka gospel bakuit kat kumu Matthews kabrom hami kurai nang tau men sim ulaya lam yau jisu syari kanja bat an sha pensoi dau ksoi an dau la sha jing it sau pau sngi bat sau pau mit u jisu ula thangan te unong pensoi ulawan sha u bat ula ong lada melong ukunu blei tu hukum ikini ki mau bakin kelakpu ujisu la pai kitin la tho om tang dau kpu hiu briu im henre da kaktin baro kapami nakasenturu blei nang tau ksuj ula ra u sha kanong ba bakhuit barula peniang yu hakliar jong kecempel barula ong lada melong ukunu blei to peno elade nabala tho u blei un ai hukum yaki angel ban sumari me kin raya me halaki kti yo kumno men jentut hau mau henreu jisu la jubab ka jentho ka ongru menom tenju yo trai ublei jong me nang tau ksuj ulara ai u shaulum ba kenjang shibun barula pen i ha u ya ka hima baro jong ka pertei bar ka jing krau jong ki ya kane baro ngan ai ha me ula ong uksuj lada me dem bat mane yanga hang tau jisu la jubab kino ko soitan kajing tho ka ong yau trai blei jong me men mane bat tang ya uhi men shakri kum tau ksuj ula ino ai u bat ki angel kilawan ban ai bam ai di yau jisu ka gospel jong utrai kajinya ro ya me ko kres kimat puson belengkot ha kene kasngi utrai ke benengkong ha kapor len ngan sedang de iwi ijin tu khanai ibanga lap ha bo ka internet sepang kajinya per hap deng using bat kiwe ki yong no ki miao he ne ki klarit ne ki miao ki ai ki ong tu ki kla sim mo ki kla sim but ki kla shisha ki lion tin pareng jinsha ki kla sim but ki kla ki shisha de ru sing yong tong khon ukla ta ukla shisha but ki kla sim ki wan na ka ju ka po na ka ju ka kemi ha jin shisha tang ba ka ek ba pen peri ki de gene la ong ba ha ka por ba ka kla mo ka khai ki kun ka kha hadu pra shpo dli ki kun kla henry tang we ar ki ban long shisha ki kla ki basatar ki we ki kla no ki kla thap sim mo ki bam dash long shisha ki basatar ti la ong ba ndala dep kha kadeng ka kemi kla ka hadin sitayo atayo nda ki la kham he kendiat kane ka kemi chongki ka ino iki bat hadin kumba ka to ka nipor kawan ha kapor bakin ki kun kla ki empat sungtu ya ka beneng ka kendo kawan ha ka kapor kawan penting iki mo kawan penting iki te baru gani ki kla habawan kum kata ki ka jing pensoi habawan kum kata ka jing penting ki le kumno bun ki pet ki pendem yo tudong mo ha pedeng ka kejat ki pet yap don pat WR ki pan kiba mo kiban yasun bat kiniki bat kiniki bat kata ka jingting bat kata ka jing pensoi de hang ta ka kebi ka so sung thu ba tang kiniki ba ye le persya mo ki batur ya kata ka jing pensoi kin salong ki kla ki basatar henry kitu ki we ki kelano ki kla tapsim ki bam satar do kata tang kitu kiba face ya ka problem tang kitu kiba face ya ka ne ka jing pensoi mo tang kitu kiba tom mi kini jing pensoi kin kla shisha ki briu ki basatar ki kla ki basatar kata ro ka ben long ha ka jim kristan jungi ha jing pensoi la da ngim satar da ngim ye le persya e ka jing pensoi klempep ngin rem mat ka jing pensoi kan job beli nga keren ya kene namar
ha kijing pule ki bang yos ngo man ta kasngi barok lai teli nandu kijing pule ka banang kong kumnong yos ngo shipang kijing pen shoi jong adam bat ke im ha kijing pule ka baar ka siti jong Paulus syakinong Roman syakinong Rom Ukraine halor kata namar ba u adam ula ngop ha kijing pen shoi ka pop kala dong hangi kibriu bat ngi mat ya kijing yap Henry hau jisu pat ubasatar ubasyak pen shoi Henry ngop ngiyok biang ya kecing peniem. Padahal gospel pan ngiyok sengokum no, ujisu uklem ngop, hai kita kecing pensyoi, laisen lewat uksuk pensyoi Henry ujisu ngop. Kecing pensyoi ngimla bankiar. Henry bunsin ngabat pingit num, mong balayu blayu pensyoi yang ah, balayu blayu pensyoi yang ah. Me balay mo uay ngai kum kini kijing kiding pna ka jing em jonga bon sin ngi ongum ta ma teng teng habangi kendu ye kijing teng teng ilo se dan bapang ba sidom yeng ilo se teng teng ngi fail ke exam jongi teng teng ngi kendu ye kini kitai ha jing em jongi ong balay pun sho yanga ta mau ye tu mong ong bane kan mau ye kini ki kla tang gitu ki briu ki bayale persya ye kijing pen shoi Kiba ngop ha kajing pensyoi kinyo kanya kajing em kabapura kinyo kanya kata kajing mipat balai u adam bat ke em kisah be no na keper eden namar kia kendu yak tu jing pensyoi barit ha kajing sisa Henry namar klem train yaki klem hikai yaki Kim siam la ngop akino kino ki jing pensyoi na kata kadau hai jing pensyoi barit ru ki ngop no kisah be no lada om donu ba train ta kadau PE gini ki sports ki briu ki balek kai teng teng ki coach ki ai ki exercise ki ba ka ba na ka kadau klang ba kin long fit ban yele presya ken ban poi sya ka thong ken lada om don exercise ngap try what Messi, what Ronaldo, kim la ban tep gol. Henry ai ki exercise ki ba kenang ba kin job ya katong. Kin la ban long kinong tep gol. Hakaju ru karukom kini ki jing pensyoi ki bawan hangi ki long kumta. Ka im baru adam ngong ipi meneh ka jing pulek ban gong bang yo sungo. Ki ngop no hai jing pensyoi barit namar ki klem yo training. Ki klem train bahai la de. Hagi jing pensyoi baper ki im ha paradise ak pereden klem don jing pensyoi Henry uwan uksen mo jing pensyoi barit ki ngop no kimla ban long ki basatar tina kata kadau ka ji kai ngi ka long kata ken kumbo jisu wat along kun jong ublei udon ha beneng Henry mo ublei pai u ban long kum briu ha kadul jungi ban im kum mangi Hakajing pensyoi ulong ubasatar na kata kadau umi pat tengah tarai kadi kata kebangi ban yos ban ringdor hakajing em jungiru hakajaka bengin ong balai ma ai ngai kaning pensyoi ban ong yu ku blei syajar ngu blei mel ai ngai kaning jing pensyoi namar leng ba kaning jing pensyoi atang la ban long shisha kristan na ka kristan ka basatar bangan la ban job cucu ki we jing pensyoi ki bawan hakajing em jonga mangan yo ya kajing imbam cukot Gini bersutu ya kata. Tak tahu ngong kijing pensyoi kim day ke pop. Kijing pensyoi dalade kim day ke pop. Ki kala pop lada ngi pentrai kam ya kini kijing pensyoi. Lada ngi pen urlong ya kini kijing pensyoi ha kijing im jungi. Hang ta kin kin sakala ke pop. Dalade hi kijing pensyoi kim day ke pop. Nangi pentrai kam ya kipat hang ta kin sakala pop. Aku menang tu gajinya tu kena kabang lai tu meneh kemas pareng ru. Don weu kena samla uba na kapor sya kapor ngop hegene gijing pen umde bo ngop syait mo gijing pen syoi ki wan khamtam hakaliang jong kado mo perkhat sepang kine kitai te ba usngolong pop bah namar kita gijing pen syoi ki bawan ha ka jingmut jing perkhat jungu ulej plapop wang ho padaru ong padar ngap tip balai ha jimut ki perkhat chunga ngayo igini jing pensyoi jimut jim perkhat chunga tang sepang jing tro jong kado bat kumne kam tai
Yu padaru ong yu pek lele kata kita ci bado ke jing pensoi teng teng ki wan ki pau hi ha ke jing em jungi tang ba kin sakal lapop lada pi pentri kam me ki tu ke jing pensoi ki bon ha ke jing mut jing perkhat jung pi padaru kli ong hato pi pentri kam ya ki udah kena ong em padar ngam pentri kam ya ki hendrei maki ki pentri kam yang ah takamut ungop ke kita ki jing pensoi ki bawan ha ke jing mut jing perkhat jung de hang ta ken ki kelapop hang ta ken ki kelapop de sungu yu blei bo ai ngi jing pensoi hendrei ngim dei ban ngop pat hai jing pensoi ngin long ki ba job bat ngin om ngop hai jing pensoi ladang ngiput ya kanuk sa jong Jesu ha ka gospel ka bangi pule men ka singi yo songo kumno u Jesu u klam bang ngop ai hai jing pensoi jong suit wat la license la wat lai wat u suit u pensoi yu nak ai kadau ka long ba u Jesu u duai u Jesu duai bar ka dei ru kata ba ka balang ka khot ka wer yang apa je pi kham dam ha ka portland mangin long ki briu ki ba duai namar ka jing duai nga ong boro boro ka ni ka dei ka tits nam jong ka jing em kristan jungi ngin job ye jing pensoi ngin am sha pen ngop ha jing pensoi ladang ilong ki kristan ki ba duai kabar ngiyos ngo na ka gospel u Jesu u klem sha pen ngop ha ki dei jing pensoi namar ba usha jing et namar ba usha jing et ngi hap sha jing et lada ngim ngi kwa ban job ye jing pensoi sha jing et na ka bam ka sa sha jing et na ki pop ki babon na ka jing hanga mei ka jing sarong ka jing bishni ka jing pi huin sha jing et na ki ne ki e bro ngin job ye jing pensoi jong ka prathai bat ka balai ka balang ka ong yengi ban job ya kita ka jing pensoi ngidei ban long ki briu ki basbon ban ai jing yarap kumno ngila ban ai jing yarap kumno ngila ban long ki basbon dah ka bangi i ken adang ngim don ka man sim ka ba i ngim la ban yarap yano ngim la ban sebun yano u Jesu udai ka jing i u Jesu udai ka jing sebun dengi ban long ki kristan ki badap ta ka jing i om dei ban i ya ka jing pensoi Henry i ya blei i ya lagi men ki para i ki nong shunru hang ba ka ngin job ya kita jing pensoi de to ai ba ha ka ne ka sngi ban kong jong blei ha ka por len ngin kan mau ya kan ni borobor ki jing pensoi kin wan ta mengim de ban ngop ya ki bat ban ngop ki jing pensoi ngi de ban long ki kristan ki baduai ki kristan ki ba sha jing it bar ki kristan ki ba dap ta ka jing it en ro yu Jesus Christ junom la junom amen.